Kubor nakaslem jong unongsan hima. Wat laki dan ginong song snong ka jela ki baya kun manwan ra ya ka jingku jing subaha ka snong ka thau bat ban ya da ya ka mariang na ka jing sha lung shop ha ka jabo jaban ki don rupat ki bam salia ban bret pathari ki nyut kinyer klem da buram shu ya ka mariang ya kabakum kani lalap ha ka jinglet unong ai kubor ha surak maulai bypass ha ka singi palai layu i baki don ki benta jung ki road ki kiar jong kani ka surak ki bala kalalong ki jaka bret nyut bar ki jabo jaban walam la mantip manu kita ki bawan pencak liai ka te ka jaka hendai kalong shisha ka ba isatment pan pet ya ka jingdon ki nyut ki nyer bar ki jabo jaban Laban kedau bagi yang kisam kidang kampaji nakani ka surak ka basdang nakaslam badon ka ISBT hamawyong. Kajing suba balik si gidon kinong net nang wan giba pendon kami ki road ki kiar jong ka surak kom ki jaka bread ki nyot ki nier bar ki jabo jaban ki bami nakiyeng kisam ka jongki.